To kumbangala ongi fi ba ngan hikai fi kambania yagani galiang kabanga ai kerteng kiba phini Kynduh haba fi Shakri yo Blei pi ingala kren ba nda haba ngi Shakri yo try ngimla ban ya line na kibobun ki bangi haba ni Kynduh kawai kabangala kren men hakini voice kabala dep kata kadai banda bangi Shakri yo Blei haba ngi dang shus dang man Shakri yo try Phin lap ngin hap ban experience ya gani go way ka bangala dep kren ya ka bangan peteng biang menta sa khendian but ngan yala mi fi shaktin ka jong Blei ba nda haba pi sham nda haba pi poy ha ga bakum gani ga jinglong nda haba pi dang dan ha ga bakum gani ka kerdan jong ga jing Shakri Blei Phin lap kini ki dei ki ba pinaken ya Kynduh aga jingam hoy nganam kren tang yi kini ki dei ki badang shis dang yi bang kren ni fi Ray ngan yalam mi fi shakmat shaga ba kham jilio lese haga jinga day bat ga jing Shakri Blei ki eki bangini Kynduh aga jingam nama nda habanga hikai fi kini ki eki ai kan pelongi fi ba pin suk ba lada pi lap ba kadon ka lada pi tip ba lada pi hapan ya ya ga juk lenti kan yarap fi ba pin suk tho ba pinom lengo ba pinom pla pinom shaptiang pinom artatian lada pi tip ba playang ki wairu ki Kynduh kumbe Kynduh mapi te haga ni ko por ngan peteng biang ni ga jingi kai ngalapan I fi ba nda haba pidang sisdang ban Shakri yo Blei fini Kynduh bet ye gani ga wai ga jinglong ba kata ga de ga jing sngaw la ban ong ha ki wai ki kintien dan ki brio ki ba Shakri yo try ki ba yat sa da ga jing sngaw ru hado de ki po snam teng teng ya de ga jing sngaw ni sngaw tenat ngim sngaw tenat ma ngi sngaw shit ram mat ngim sngaw shit ram ngi bu da ga ta ga jing sngaw na sngaw tenat di wai brio jong Blei uba ndau yat ma u surang nda pikli u piang pi sngaw kum na wangam ju sngaw nga kwang anong I fi ga ni ga por kat hap de ga ba sngaw kum ga long ka ek ba e an rei ka de shisha ga ta nda fila yat ba Blei Fimla fin chu sngaw pi hap an patre ka me ga jinge ka bo Blei la ai ga jing im ga jopi tingala pan I pi ba ga jing sngaw ngala pan I pi na ga ktin ga jong Blei ba ka ba ning kong tama ba pi yat ga jing sngaw ka ba ning kong tam ga de ga jing shong shit ngala kren ba ga jing shong shit ga de ga jing sngaw ka ba ngam kwa satia ba pin sakut ga jing shong shit wat la ga jing shong shit ga de ga ba day han re kan pinom kot ga jing shong shit nama nda ba pi pas na ga jing shong shit fi de vin poi shaga kerdan jong ga jing shit ram nai rung shaga jing pja shaga jing long niam shaga ta ga jing temen jong ga jing long men sim nga kwa fin poi shaga jing shit ram ngala dep keren bat ngan ong biang sisien kadai ka bakla kadai ka bam day bagi briun da kila Shakri yo Blei ki sedang na gajing shong shit bagi poi pat shaga jing long niam adir bagi la Shakri kam slam kim long shu ye ka ban ruai jam kim long shu ye ka ban perta jam kim long shu ye ka ban ra kikti ban mo ban thap lagi kiti ya bagi ruai kim long shu ye ka ban shat khamat jong Blei teng teng dan ki ba kelas ki ta la ni ki bu kerdan ni ta bakadai ga bakin jado nga kwanga nong fi ga jing shisha la da fi le rain man thap kti la da fi le rain man ra kti la da fi le rain man shan ka ta ga dei ba ga do ka control ga jing im ko jopi de dai ga ta ga daw ngam kwa pin poi na ka kerdan jong ka jing shong shit shaga kerdan jong ka jing long bakin jado ka jing yap ka jing la man sim hari nga kwa ba pin kiu na ka kerdan jong ka jing shong shit shaga kerdan jong ka jing shirham tong nila ya pet ya ga ni ga jing sngaw ba ga jing sngaw shong shit bat ka jing sngaw ki bobun ka ba ar ka dei ka jing sngaw la ngala pan I fi ba ka jing sngaw la ka dei ka wain na ki ba snew ga jing im
ba nda haba pisngau la video iga jing ai nda pisngau la video wali ga jing pen slero nda pisngau la pin poi pen malaga jaka ga ba pin le ran pin poi pen malaga jaka ga ba pin law frustrated lani pin klumar namar nda haba pisngau la pin la bo Blei je training kat bat ki brio gi besngau la ka ba ngakwa man ta gi sngi bani kai pi shu ga dai ba pinum snau la hare ba pin snau tho ba pim lang ai ba pi don kam ga jing ai jo Blei malaga minute aga jingam kababot nang tangala hikai ba nda abangiya lega jing snow ni dan ko ga jing long ba ka kadeng ini Kynduh i ga jing bitar teng teng dan ba pin bitar fi teng teng ba pidang dan ga jing snow palat ka dan ga jing snow thot ka dan ga jing wet ga jing thot chen ba pidang dan ga jing snow dan ba pin dom fi fidang bitar la da kadang dan ga jing bitar haba dan ba pin bitar fi ka ba mot kadang dan ga jing snow ba nda ba pidang ga jing bitar fi snow kumbaga day nre kam day nama daga jing bitar kam jupen lang ka hok ka jong Blei ngala pani impi kum no bagi senra na bo jisu aya baki nang samaria kim priang yo jisu abu lej kawan ga jing bitar gi senran bara bagi bitar ki mot ban tu ai ban pen hiar ka ding ban thangi gi snang u jisu ang phim tip na ka bakum ka no ga men sim pilang namar u khono bre shimwane ga ban pen jat hare ga ban pen im bat ban wat ga ta ga bala jano ta ga de jing ong ka jong Jesus Grace nang tade kawai ga bang ko ngan kren company a mata gisngi ang ne lesi kani ga ka don kam AFP ha ga ni ga por na kwa ba pin poi shi ga ni ga lesi la ba nong na ga wi tin nga kwa ba pin like na ga ni ga jinglong pin ha ba ne kan do i ga ne kani ga lap don ki bru ga be kan do sa ga jing em wara do ba gi la long kinong ya lam ru nga yo i ga dang don ga ne bat ka ta ka bang i kan do ga jing em la ni ga bang ni kan do ha ga jing em jungi ga dai ka jing snau kirke fini Kynduh i ga jing snau kirke ha ga jing em jong fi snau kuma ka dai ban le no snau ba kala dai ga por ba dai ban long no bat pin perkhat ala de ba kani ga ba pi perkhat ga de ga bom long shoot dai ban le no dai ban yo jubab no dai ban train no dai ban le no dai ban long no fi nga yo i ba ni ka dai ga jing long ka ba hap apdeng jong ki ka jing Kynduh ka bangi hap ani Kynduh ha ga jing em ha bangi poi ha bangi dang shi sedang ga jing Shakri fi da pi puli ngan ai pi kum ga nuksa naga Bible la pi puli ki kam to the apostle ko nang ko beningkong ngan puli ne khot ga ba ar ko ang hadu ka ta gisngi ha ga bala priang yo Jesus si jrong onda ula ai hukum do men se mo khot ba the apostle ya ga bula la je gi bula pen pau emru ya de hadin bula sha da bun ki dak shinna bala yo i uda ki jin saupo sngi bar uda ya thu ik ek eru chapanga himau Blei ti haba ula ya seng lambat ki ula hukumi ki ban omelet no na Jerusalem reban ap ega jingkular ke jungkupa ka bau ong hila yo sneu na nga na bau yo ane sisha ula pen baptis daga hare an pen baptis pi da men se mo khoi sakhandiat sngi na do menta ndau krane gane ki senran kem sneu tho ega ek eru pi yo i ang ne ba namar ba kem pat dan men se mo khoi ki ya ha ga ne ga jinglong wat la ki la ya ba du jisu lais nem hare kam pat dan se te ga jing sneu tho yiki kadang dan ne ga jing sneu krike ha ga no ga liang pila pinong namar dau jisu kurane ga jing pendap iki dau men se mo khoi wang up at Jerusalem but pin salong ki nong flying a Jerusalem, Judea, Samaria, but a good pertain. No, only a Christian people in the hot of Andrew, snap and puligo on company. Kumta, Habakilea one lang, Kilea Kilio, Ukida Uncle Try, Haganig Portman, Peniopat, Himag Israel, Ule two iki, David and Tipiki ya, Laniki Ayom, Kibok Paula Bo, a bor, Jong Uhi. Fi ki senra na gani gabor ndau jisu kulan makinyo priang e gabor ki perkhat be e gabor senchar ki perkhat be e gabanyo pat e gajin senchar e jat min Israel ki perkhat be de makiban senchar o ki perkhat be e gani hima ga ba ga pertai bat ki da sngo kerki ba ki da mot ga ta ba ha ga to gabor hi ki ni no e to hima pi ga ta ga de jinglang jingi nda ba Blei Ukraine nda bo Blei pen slang nda bo Blei ai ngi ga jingpenem teng i kerki ado bala palat bat ni poy juga jaka ga bangi snow bakala long no snow maga de no fitem ngan pen i ga Bible ga ni ga por fitem ka jing kerki ngan pen i fi let's say wali tight ngan pen i kam jrong ni ne fi ga ni ga jing kerki ga de ga besneo
Bible ke kren shai kada ang kami yo brio bekerki ke kam kermani bo bet bani uta tapi puli na Bible ke kitab proverb bro agala nang ka ba arpusan lesing na puli ke khat ke kitab proverb kala nang ka ba arpusan la da pin puli na khat ke ba pra ka ang ini kitien snap ngan puli arpusan ke khat ke ba pra ka ang ni ngan puli wat let mi kerki banyale yo ba mem tep kum no ban le aga ba kot jongka haba upara ba jan jame upele ranya me fi teng teng iset poy ga jingle ran haba ngi mi kerki ye ga ban le eke fi kani ga ga ktien ga ba na kwa nga nong fi wuchu le kerki wuchu snow kerki aga jingem u blei u dan la ga por u blei u dan la ga timing u blei u dan la ga liki ayam ga jingem u la bo la ga por u la bo la ki eke ban penlong na ga ta da kam dan kam ngi bangin kerki palat haba ngi snot ho bangi Shakri u blei fi la la pi pule ba ni ga khadwang wala mi kerki ban ya le ma wuchu mi kerki ban le fi teng teng ngalap na ga Bible ngan dapat i fi gani la pin puli na ga kitab Isaiah kalanang ko besan pu ar pinap na ga khat ka ba khat ar ka kren ni ka ta ktien u blai hi u ang no khat ba khat ar na ba pin am mi no da ka ba kirki lim ni lek da ka ba phet ya na ma ru try un ne chuan jong pi baru blai ki Israel u nong ya dai pi na shiden fi gani ktien na shakin ma ga jingem bangano mi daga ba kirke limning anum lay daga ba phat yam fitep kane ga ktien gen kade ga badan kam ba bangin snot ho nama kane ga ktien la da pi prakhat ba bon sien balay ga mi ga jing kirke balay ga mi ga jing ka jing kirke ga jing em ga jaw pre balay ngi kendo ini ga jing kirke ka daw ga dai ba ka way ga bangan bo ipi yang ni ga dai bangi dan aga jaka ka bangi long panic ngi ki jing mot pala fikani kadi la se gade ga ba fini kindo shibo na gajingem fini kindo shibo na gajingem kani gade ga ba finom la kyar fini Shakri u Blei fini kindo e gane le se ngala nganong fini kindo e gane man na ka por number balai la da fini kindo e gane finom pas gajingem ga jopi ban Shakri u try number la da fim chop e gane ga jinglo snap among and kren ba hai gane la da fim chop e gane ga jinglo bagi taka long ke jinglong kerkie ke jinglong panik ke jingki jingman na khwa ngan ong pi ni gfor finum long ki brio ki bala long jingru khu finum dei ki brio ki ban wan ra ke jing suk ke jing tingan ni ki wei finum la satya ke ban ya ke jing em ka ba scam ka ba ma fin puli na ke Bible u David u ong ke nang ka shispa pra jong ke kitab sam ong ka do not jonga ka scam au Blei ngan ruai jingi ro ken ngan ruai ki jingi ro ken dala ka buram fi min na puli ni ke ktien Ukraine ni ke ktien hajan ar lightly gilanong ba pendan kam si pendan kam ni ktien ba ong ka do not jonga ka scam balay punan kami ni kitin mo ang kado no jonga ka scam kuran chikran fi kakadaw ka day ba man la gapot nda habo yad ga jingem lapan ki ga jingem ga jaw lapan kinyo ga jing law men sim jaw lawan ra da ga jing tiang da ga jing sir da ga jing pen kinyo ba ga jing pen ki ba ulang panic ba day na ka kadaw u snot ho ba ka don kampala ga do no ba kan scam shanga dong fi ga ni gapot fi bon sim dan weiru ubala ban like na kene baro ngidan haga jinglang ka bangilong kendet biet ngilang ki priyo ba ki jingmat kloi ngilang ki priyo ba kirke ngide ki priyo ba long panic mo ba ki jingmat ki ba mne yang nga ba kawan ga tes ba kawan ga jing e dai na ka ta daw u Blei kwa ngi ban pene kan do igne nga kan mau ya la ka jong ga jing emro man la ga pora ba nga Shakri u Blei nga kan do ga jing cha ki ba kan san kendet ki ba teng teng Tip syuk umnon le, shain pet ke ege bon le, teng kala wan ke jing shep dia, kala nyat ye ke jing nda wan ke jing shep dia jidan jing et syo. Ba pin lap kala mi ke jing kelumar ang ta, tuai kelumar kren ka chaba poi, le kelumar ngai igi brio, nda ki yo ge report no doktor ki jing man, nda kawan ke jing ja, ke sniu ke ri jait ben rio, ngi kren be tang sipang kata, nang ta de ngim snot ho syo pitep nem, u Blei nga kwa pin yo ba ta ktien na krena ga rukom ga kham shai fi u Blei u de tang ma u balong u Blei u bala khat yo u mau siang jong ga jing penem u jisu kren shai ne pi puli gospel jong marka Matthias kal nang ga khat ri wang yo Petrus memelong tang u mau beret melong Petrus melong tang mau
Hari halor jong ni maus yang ante ga balang bagi kerdap jong ga dujak kinom laya ka. Blei ngada keren adu kata nama ngekuat bapin yo iya ne. Balai jisu ya ladiu keren bau de maus yang. Balai berobor ke Bible ke penisriye mi blei baru maus yang. Fi kadau kadai ngani thui fi bau jisu dei ubam laban pin ki yu u dei dei ru pim laban kendet yu pim laban pelengo yu pim laban wan ra pin pelang panik yu dan ke por bagi pin syap ting yu dan ke por bagi parisi ki wan ong ki ong pet kloy nang ni u herot uat ban peniap eme u jisu ong pen baning ni kitin ong kile je tu hau tau mersiang u khot mersiang yu herot ka ba mat u mersiang dei badan buj na ka dau suan le buj suan penting u jisu tiap ikata ngakwa ba pintip dia kata jing shisharu ka dan nga Bible ba u jisu khat mersiang eu heran ngakwa ka ni porfi ngan ong fi u jisu ulang jajai u jisu de bomla ban penki eu u jisu de bomlang panik na ka daw la pikwa ban yai ba Blei pin hap ye kendo ye ni ka jing long ha ka jing teng teng dan ki bru su tieng be dan ki bru su kran klumar teng teng la su tieng teng ka knyang ka sia tieng tang ye ka jing tieng ye ka met ka yang tieng se ka le kawan tieng se ke ngayo idan ki brego bisu tieng klumar bar ke jing tieng ka pelang pi pin leker ke pin lek klumar pin kran klumar pin shim ki rai ki bakla bar ke ta ka de ke jinglong ka banga kwa mata ke sngi ngada kran bahaya ke ne ke point number ke ne ke point ke ba pin ye kendo aba bi Shakri try kan poi ke por ke ba an pen ki ke jinga chofi kan poi ke por ke ba pin hap an ya ke jaka ki be ngan sekren chadien ne ke ta nama ki jingi kendo ki bangan keren kim dei e kini gide ki beret ndrei ki bangan keren fi gide ki jingi kendo ki bakhame ki bakan pelang fi la da pim sngot ho na do basdang nda fi kendo ki jing e ki bakham he kan pelang fi ba fin phaidien pin jinga pinum la ban Shakri u Blei na ka ta daw man ta gisngi ngan keren khamba hi ne ba fin dup sngot ho ba u Blei kwa ngi leit daga ba kirki lamne mare daga ba phet yap nama ngi dani u Blei ya shwa jingi u daingi na dien u Blei u sngotanat ban pet chingi ki brego bam ki jingman fi Blei Blei jit u David ka weni ki nongrim jong David ka de ne bu David wang ka do no jong agis kam au Blei u Blei unam pat pen sle fi unam pat pen kam fi la daw yo ba pimpat scam ka do non ba pimpat long form ka jakajak jong fi go ba yang halor jong no mouse yang la da fidang sentoi la da dang penki ye fi di aka saudang wat le ong adon jing pen slap hinom pat la long jingger ku yi wei finom pat la i gaban penjajai ki eryong jong ki wei pat nama la da fidang ki lang ma fi ka eryong kan dang pen ki ye fi finom pat la ban penjajai eryong na ka ta daw pin ye kendo ye gane ba ka ta dai ka jing ki jing mat fi ka jing ki jing mat ka dai ka jing long ka ba ngala ngan ong ko ni ka dai ka jing long ka ba sneo pala ka jing em ka ba pinom la ban shania i bru ka ki jing mat na ta daw nga twai man ta ka sngi bo Blei un pen ilu pa fi fin di kendo i gane kan mau yu David kan mau yu Jesus Christ kan mau yu ka tien ka jong Blei bo Blei ko ban pelangi ki bru ka ba scam ka ka pertai banom nyat ingi de ke kan mau ngi don ke hima ka bom la ban pen ki ngidan ke ketien ke bayaine shigi ba bam jukut ngidan yo jisu bala mas yang bam jukut ngidan yo mensim bakhoy uba dan bora lor baro badai na kita daw tungin tip bangide ki brio ki bam la ban penki yangi daga ege ngide ki brio ki ba la ban yang ha ki we kim la ban yang ngide ki brio ki ba la ban bat ye ka ta jing ai ga bo bleu la ai ngi banginom sha ban kni no eka daga bol jing ka jing dom ha bangim ki jing mat tongat ngani alam me pi shu shu khindiat alo jong kani snap ha fi ka jing long ka jing kirki ka jing ki jing mat gini ka jing shap ting gini ki pan kha shi bo na ka jing em jong brio ka wei ka ba fini kan do ka dai ka jing le ran bi dro ka don ka dai lang mat kani ngayo i dan ki brio ka ba le ran palat dan ki brio nga num da ai khot bible shi bo ni kani dan ki brio ki ba ka jing le ran pi ka ta ka long normal ho brio dai bo le ran dan ki brio ki ba le ran palat dan ki brio ki ba ka jing le ran jong ki ka spoil ti ki jing ai jong Blei nda haba pila le ran palan phin lap ba ka jing ai ka jong Blei ka jing im jong firu ka tu no ti dei na ka ta daw nga kwa nga nong pi wat ka jing le ran ru ka dei ka wei ka ba phin hap an pendu na ka jing im haba pi ya len ti ba do Blei ngalap i ki brio ba
Kilingo yo Petras bari Yohanes bi pule gi kam apostol. Tongan si pule pi kendiat ngene ge por. Bi pule gi kam gi apostol ki pule gi lingo yo Petras bari Yohanes. Namar ka bai ka daw. Tongan da pule pi nang ni na ga Bible. Singala ji pule bon sien ni ngan pule biang si sien. Pet ngan pule nang basaw kam apostol. Ka de khat lai ko ang. Haba kila kmi to yo de jing shlur ge Petras bari Yohanes. Kila snot ru ba gi lang gi brio gi ba klem jingi kai ba gi ba be. Kila yasngopla Andre kila ito iki bagi judan lambaru Jisu. Fi gini ga dega banga sotanan haba kila kmi to ya ga jing shlur ganyong Petras fi ka jingling ngo jong ini gi brio gi start gi bayo iya gi pori Petras badu Yohanes. Kadai baki lingo baki yang apedeng jong pat ba kidana ga minority kidana tangkandiat. Hari ki nuat ban yang ban play gi jingmi pat ga jong Jesus Christ. Kaba penlengo iki ga dai baki yo i bagi dan ga jing shlur. Fi gejing slur ke dega gift, gejing slur ke dega advantage. Fin de slur, hi yo nong haga jingem. En reu balik rain, udu nong haga jingem. Blei legit ingi gibriu bom ler, gibriu bom la, gibriu balik rain. Nga kuang anong fi yit ba, balai pilih rain, teng bakadang don gejing sarong. Na kata kadang nga kuang fin kiar, na gejing sarong, nama gejing sarong ka pen kai gejing le rain. Tuai bo Blei un pelong fi fin so tho ida tin ka kham jileu le se ele le fi yet tan rai ke jing bitaro ka mi na jing sarong ka jing le ran ru ka mi na jing sarong ban nga kwa ba kanong fi nganum la ban pen shai lut ka tan mar ba yo ka shimi ka por re ka ba nga kwa nganong fi ka jing le ran ru ka de ka wei ka ba pini Kynduh nda fi Kynduh i ka jing le ran snap a nda fi Kynduh i ka jing le ran ka de ka ba e pala la ka jing baru Blei un pelong fi fin rung borobor gi jaka gi pin kum le ran en rei hanta suki fin job ika pite pulu ban job ika jing le ran ban job ika jing le ran pidon ka man tip tang ni gawai fidei ia ga ban yang la ka yang ga jaka ka ba ki wei gam not ban yang la dan menu ba ong fi ban le e ban kren ne ban tuai ne ban puli Bible ne ban mo ban slok iki brio yang la yang le ta pin le ran ka to ni sin re na pila pen million fin lap kan pet ka jing le ran ne ka jing im ga topi u brio bele ran judan confident ju dan confident mo dan ka jing sno scam ka ta bo le mana ba film dan confident film dan jing pen sla ba dai ne ka ta daung ko ngana fi dan sibun ki brio ba tip lut dan sibun ki brio ba sno to lut ngala je Kynduh sibun ki brio ba la ban batai sibun ki bala ban sno to sibun ki bala dai ban long jingkul ku sibun ki brio en re nda kala dai ko pori ki ba kin yang ban le e na ka ban tau trai nda ba ka jingle ran ka dang tap ye ka jing im jong ki ka jing sno to ka jing tip ka jing nang baro ka jalot na ma ka jingle ran ka spoiler ye ki ta baro Kabadon kami fi minta gesingi bapintip. Bau brio ubam da tip. Ubrio ubam pat da sengu tu baharo. Re ubadon ke jing slur. U kamlong kampoi shakaman. Baniu tu brio ubatip lut re ubale ran. Na kata kadau pini Kynduh ini ke jing le ran ke jing im. Andre pihap ania shakaman banum le ran ia kaban pla ia ke gospel. Na nga yalame pi shaka kam he kendiat lese. Kawai pi ke jing le ran ke ja ndah ba pidon ke jing iet ke besishayo Blei. Nda fila iet shishayo Blei jing le ran ke yap kumakalongi ke jing im jingi le singai le dir ngam nut taman duai ngam nut ban duai ba pini pa pule babel ngam tip hiro ngam nut taman duai ndre din mga shame ke jing iet ke jong Blei ba din bo Blei lo map ke jing im jonga bo pan kala dur ke jing im jonga ngala mat ke jing iet ke jong trai nga shem ba ngam tip le ran na mga kamen palat bo Blei lo panim bal ke jing iet yo Blei ka be lot ia ke jing sheteng ba ke jing le ran baro nga yo iu au support bo ong ke chiji ski nong rom kala nong ko bening ko nga sngutanat bai ke ni khat ba khan riu ong namar ngam ngeu le ran ia ke gospel ke jong Chris na ba kalong ko bor Blei ia ka ban pen em yo way po way ubanget yo jiu nang kong ba yo Greek lo nganget kini ke jing hikai kin mento ai fi wat la da ki de ke belong simple ke besok kan ong ke ta ke tien namar nga hikai ke besok mentang sngi kan ndre pen ni Kynduh igine tongan pen ifi sa kawai dia ke jinglong ka bangayo ihi dan sipon bahagi brio ke be Kynduh igine bagata ga de ke jing sngapa nda fila Shakri yo Blei nda fila le jing seng nda fila dana po ke jing seng
mo fila sngau iet igi tu gajing seng fila sngau iet igi paralok jong fi fila iet igi nong yalam jong fi gede badai kita ngampen rem re nda haba pidang sedang Phin lap igi ni gawai Phin lap igi ni gajing shisha bagata gede pindan gawai gajing sngau bagata gajing sngau gede ba pi sngau bagade tang ke jong pi Phin lap kan ni gajing sngau ka shan mi ya kibrio yang ngaro ka jui firu ka jui habadang shisdang ni ngini kendo igini sngau bagade be tang ka jong ni ka jong ki wei ka bamlong tang ka jong ni ka balong dan nilai ki bekop ru ba ong ba gajing ikai tang ka jong ni ka biang ka jong ki wei ka mlong shang anong fi kata ka wan na ki brio ki badang shisdang ka jing Shakri Blei hot ye kata pim laban len dan ki ba ubleu la ai ki jing ai bikin kren bikin hikai dan ki bo bleu la da pen slek kerpang iki bagi la ai gaban sei na gaktin ga jong Blei bikin hikai ba bakan long ga jingkur khu iki brio ki bo bon ye kata ngim dei setia ga ban nyow ben ye kata la ne ban pen ram ye kata ga dei ga bangi dei ban ai men sim ge dei ban duai ki brio bo Blei sei re kadan ka jing ben toy ru abagi wei ki kren kadan hi ka jing ben toy walit mut ba ka biang tang ka jong ni ka biang ka jong ki wei ru na mar ki wei ru ki dan la ka jong ka jing ben toy ka ba ki yo ba teng teng ni sai snow bet ba ka dei be tang ka jing be tang mangi bet ba dei ban le ye kani ka jing snow pi ka poi haga Bible pin the puli haga Bible haga gospel ka jong Lucas ka nang ka pra Phin lap i ka wei ka jing ja ka bo jisu kuran ngayo i hang ne yo Yohanes nga nget de Yohanes nga tarai ba kuran ni gani tangi ni puli gani na ka mo lapi puli gani ka tien ka jong Blei Phin lap ba nga se snu tanat i gani ba u jisu u de try uba krau palat uba la ban mau bala ia ga ban hikai uba la ia ga ban penshai ia ga ni ga jing sngau na ma ga ni ga jing sngau pi kan sneo la na ngi Shakri yo Blei kan ni ga jing sngau kan penlong ngi bangin poi ga jaka ga bangi sngau ba ka dei be tang ka jong ni be ndan shu da ga wei pa tenga kwa aga ni ga por ba pi ka dan ga to ga bo Blei wang o mat banong u Yohanes wan shu jisu bar wang ko try wang dan wei uba yalap mo ubalit yalap ubalit bek so mo ha ka kriten ka jome uda ong ro kumne kilit mayu to mo ong kilit mayu kilit khang yu mo ndo ong kilit khang yu ngo so nat yu jisu bu ong pan u jisu ndo pai tin yu Yohanes wang kilit tin wang uta uba mele persha ingi ulang agaliang so nas ngat nat de kitin jong jisu pi ki senran ro ki poya gata de ki la buat yu jisu ki perkhat bade tang maki bade ben bek so de tang maki bade ban mo bade maki tang maki ban yalap tang maki bade ban le ki bade ne kata daw nda habaki mo nda habaki la Shakri utra ki Kynduh ki wei pat ki ba la yo jingi kai nga tarai no jisu nda ki la yo iba mi ki priu ki ba let ban yalap ki mi ki priu ki ba let ban krende ki ba let ki wei pat ki jing Shakri no ta ki let ban yalap ki let ye ka ban ai ki tin ki jong Blei ma pipuli ga ne Phin lap no Lucas no ngo ba kndai Philip na ga khat ga sa bu kndai hadu khat ba san po ang uya ne stu le to la ang ku kndrat ngi la yo i yo we bu be no i ki so ki teng ga jame tingi la adong yu na ba ya buat lambat ni khang yu me le ne mem de tang mangi ma mi we brio bu be so ba yalap ki teng ga jong jisu o ma kilem no kita adong kita khang ki ong wa no ang kita ong wat le su igni na tade na ba mekhlem le ngan ong mga daga tin jingi minta nong pim long ma pi ban kran ting ju pim long ban pi ban Shakri Blei pim le ma pi ban yalap na ma Blei pim tip tip tang mangi so thu tang mangi tang ka balang jingi balong dan gi bri ba perkhat adu kata ba di tang ka balang jingi ba ya ba biak di tang ka balang jingi balong ngakwa pintip bagane ru pini Kynduh aga jinglong jing im jopi ka jing sngau baka dei tang ka jongi kani ka dan wat lagi senran ro hare jisu u ada ka be yo Yohanes uang igini giktin u jisu la wat adong shu o wat judan mu mata ga judgment sim na bauta u bam ya persha ingi ulang ha galiang figini ga dei ga bang kwa ba pinio aga jing im nganda kran ni gini kandia nasi gani ga dei ga dan kam tamma gani ga ri ga jing ngi dan kam palat igini
ngidan ka pala uju perkhat bari tang ka jing seng jong ni ne ka seng jong pi ne ka seng jong lo jong no ba ka biang baro ka ba biang bat nga kwa nga nong ifi kum ne hoi dan ki jing Shakri ki ba mala la ka jong ka jing sngu tho an rai nga shai sngu tu nat e ka ne ka jing long ka jong wa su po fi fin da puli na ka chiti ka ba ning kong ki karin ka nong ka balai fin lap na ka de khat ka ba ning kong ter ka ong kum ne kum taru mga ko para banget ngam sim laban kran na pi kum ha ki ba kan chaman sim en re kum ha ki ba kan jado kum ba ha ki ba khun long hau kulis ken fi la pi puli ba ai ni ka chiti fin lap ba u absol pol u shim ye ga ni ka jing snau kerpang vi ye ga ni ka jing snau kerpang ka jing snau bangi de tang bangi u shim ba ga ni ka de ga ba kan jado ngada plai ka ta ngada snau lengo ro ka ta pet uang kum no ye ni brio ni pet uang kum ni wang ngam simla ban kren api kum ha ki ba kan jaman sem pi ka bomot wang kum no wang ndrei kum ha ki ba kan jado kumba ha ki khun long pin lap haba pidang klung ha ga jing lawan sem pidang dana ga ba kan jado vi perkhat bet ba de tang ka jungi ga ba long pi perkhat ba de tang ki jungi bet ki ba biang kata ka de ga ba bakla ga jingi ai lenti ga jungi baru Blei fi lap ang ni wang ga klem pet chi pi kum ki ba kan jaman sem nomar lara pidang dan ga ni ga jing sngaw kamot pidang de ga ba kan jado pidang klung hau kres pet wang kum no ngala jup sa jup dia ya pi da ga dot da om da ga jing bam namar pim la ban shai ga tawa da duk menta pim pat la namar pidang don pidang long gi bakin jado na ban haba don na pedeng jong pi ka jing pi hun ka jing ya nia pim long gi bakin jado bat pi ya ya kom ko kom brio sngapa ki nia yu gi ni brio sngap ngan pani namar aba wei wong nga ujong upol uwei pat ruang nga ujong apolos hato pim long gi bakin jado sapudi bai gani da sngap ai gani bang keren kani ka tega papini kan do aga jing ai nanti dan ki priyo ki ba snau ku mak tangka jong ngi ki ba long bat ka ba kham sni ule le ka dai nda ha ba kham long shuru bi snau ma ka long da check bai ka ta nda ba ka khlem long shuru bi snau pe ku ma ka long teng teng di le dan ki priyo ba yang sa bat ka to ko ba mendai ma tuai men da ki sni bo Blei un hikai fi ka ne ba pinum long ta wale perkhat ba tangka jong pi ka long bat wale perkhat ba ka long ba ka khlem long kata ka dega ketien ka mga kuang anong pi da pet ba la da kam long pet ken ke ega ba dan kam man le ha ba kam long nai dom mi ki wei nai sngo ba tang ka jong pi ka long na mo Blei la sei men ta gi ni singi gi jing Shakri gi bubon bat ngi dan la ka jong ka jing ai how try bat tong in puli ga ni u apostol Paul bu kren gi ni ngala ju kren gi ni bon sin wa ni u eiti u Apollos but u e Paul ri tang gi no yelap tien Blei da ka ba pilanget but u wei po wei ko mo try la ai ho fi u e u Apollos but u e Paul larangan syukuran fi kan dialang ne u Paul kat kum ke jing puli Bible jonga de u nong kren u bakrau u de u nong tho u bakrau u de u apostol u bakrau tamba u de u nong tho u nong peniang ye ki wei u nong u bala ban ai ke jing kinong rim kat ba u Apollos fi puli u Apollos u de u brio badan ke jing ai no Blei bon kren ude nong kren u kunjan nong kren nong yalap nong kren Bible bukrao but hadien ke jingwan ke jong u ki priu ki don ke jing snotanat yo uru ki don ke jing snotanat yo aslo Paul don ke be Shakri yo Paul don ke be Shakri lang bat u Apollos but ndakila ye Shakri kami ke jing ye kop apdeng jongki ke jing ye snow ba ke jong Apollos ke kambiang ki badan baru Paul ki snow ba ke jong Paul ke kambiang bat kia ong nga de jong Paul nga de jong Apollos so do bo asul Paul ni udah keren ben ye kini ki banget udah ong pipim long ki bagen jaman sem pi de ki bagen jado fim tiap ado mentadan ki priu ki belong kum ta ki ba me o ngi te la ita ngi te bat ita be ngi te em nga ko ngadong fi baro ngi de ki priu jong Blei baro ngi dan la jong jing khat baro ngi dan la jong jing I know try matungin burami we namangi dan la jong jing I ngas ngotonat ba u apostol Paul wang we Apollos we Paul ri tangi nong yalap tin Blei daga ba pilanget we po we kum ba traw la ai hu nga nga tung wa Apollos la ai ri Blei penman kum ta betung long e dum nu tau ba ai ru Blei ken
uba penman tu tau batong tu ba ai ki along kawai and they wipe away un pudiang yang ka jong ka bainong kat ba kum ka jing trai jong uhi de na ka dau men ta ka singi nga kwa ngan pen e fi ne ba pi de pin kiar la ne ane de ba don kam ba pinum perkhat batang ka jong fi ka long ai ngu u Blei la da ka jing seng jong fi ka roi la da pi yo jing kai ka ba dei ka ba piang ka ba shisha ta pi de pin ai ngu u Blei but wali nyau ben yi wei pan namar baro ki don la ka jong ka lenti ba ki ai but nga kwa agani ka por mga naong fi ye le ru yi ka ban pet ba yo ka khlem long shu yo pi khen ba ka long kata ka de ka sniu palat nga kwa ngan pen ifi saka wei de ka bangini kendo namar ngan sa hikai pat ha ka voice ka ban wan kamot ha ka voice ka ba arspa arpo wei la nga makla oi ngin ye keren pat ye ki jingi kendo ki ba khama lor te men ta ka sngi ngan pen kot chua da ka ni ka wei ka point but ngin sele chi ki wei pat ki jingi kendo ki ba khama e tongan puli gini engan pen e fi gini ko points but ka iga bangi ni kendo pat aga jing im na bangi Shakri yo Blei ngaju yo i gini bangi kendo mo ngalai kendo i gini jing sngew shong shit sngew la sngew mo don sa jing sngew pitar sngew kerki sngew le ran mo don jing sngew ba dei tang ka jong ngi nang ta de kaba khadu man da sngi ha gini ka voice kaba arspa arpo ngan pen e fi gini kajing sngew bangila long AA kani kajing sngew ru kadai ka bangalap ka ba don ka ma ba bide ban sngew thu bahai ka namar lesing anom da ai khot bible shibon wat ega neru hari ka banga kwa men ta sngi kadai ka shai wan kani kajing sngew bangila long AA mo ka tu kajing sngew la ka ya la ka jong hari ni kajing sngew bangila long AA kadai ka bangi don kam bahaban perkhat yerne piapan perkhat bahai gane namar teng is ngau ku mangil along e kat bagi bobon ki weipan ki yo i pi ba klim palong e fi go problem palat kata dei pi wali sem engan kren la kren ni gani mdai banga kren e fi nga kwa ba pin shai gani pin ni kendo ka shai don ka por ba bangi dang shus dang Shakri yo Blei bangi ngau ku mangil along e kesuat la kawan gitu kecil ngau ku bala along e Sengaw kumbala la ban keren, sengaw kumbala long, na keren mangi ki priyo gede ban sengap, sengaw kumbala long bat kwa no ban le na mabala sengaw long bat ngani thu pi teng kani kejing sengaw pi, ka penlong ka basniyo ado kata. Fi ha kejing Shakri Blei ka bashisha. Ngam keren ni kejing Shakri Blei ka basulong tang karukom, tang niam de ka bamdan bay pe ta ka bagenjam sengam na keren. Hey ha kejing Shakri Blei ka bagenjam sem. Haga jaka badan ki priyo jau Blei ki bala yahat kam slam. Ki badan ni gajing snot ho bakin jaman sem. Nga kwa nga nang fi walit klet bagi nong yalam ki basishai. Ki kwa bagi bangen ki bawan jing seng bakin long Kata ka de gajing Shakri Blei ka basisha. Ki nong yalam ki basishai kin kwa bagi bangen bakin long bakin le Handrai ki nong yalam hi ki tu ki batray ka kamu Blei ka bakhama khmat ki bala peniyang i gajing tray. Wat la ki yo i ki banget ki i palat ki kwa ban rap ki mrei ki dei maki ki ba sngot ho snga ni kten dei maki ki ba kham sngot ho ki to ki ba dana po la ki la long na ki pat long na ma teng ki dan ki pri ki ba sngo ku ma ki la long bat nda haba ki nong yalam ki ba pet la ni wat ki pat baro ki yo i ba ki pat long bat nda haba ki yo i ba ki pat long tang ba ki to ki pri pat yala de ki sngo ku ma ki la long Phin lap kilang ka problem ya ka leadership. Namala da kim ai ki bakin lero kan mi ka chingi thot kan mi ka chingi dam nama baki kwa ban le ai. Andai nda ba kim pat long pat ai kum no. Nakata ka daw Phin lap ba kami ka problem yo bri ubam yo i la de ba pat long ai u yo i pan ban bola long ai. Nga tuai men daga singi ba piru ila de Phin pek ba ila de tenjo ba mba ong chiti ba ar koring long ba khat lai ko san wong yala de to yet yala de tenjo hi mo ka ba mot de banda yet ila de banda pek ba la pila long ne em kala don em ke ba pilong pi don em ke ba long ka jinkur khu shi gi brio namala da khamdan kum gata nga kwa bangan ong fi ni go por kadai ka problem ye ki bobon ki bi Shakri la ki pa ba baro ki yo tu brio bo tu brio umpat long
Hari tu brio pak jala dia usngo kumbula la usngo kumbula long. But they hangta nda habam dan be itu umi penman gejing sngo ram kami gejing thot kami gejing pen ram yu usngo bitare ngani but kata kalong nama bapidang senang pini kendu ye kataro ngakwa nganong ifikin mau u Blei kwa ingi habo penim ban penlong ngi lada pimpat long yet ya de pet bahai la gejong gejing nama u brio u bala long lani shinrang bat kan teng kren ki brio ki bala long hi baro ki brio ki itu iki ngadang sidap ai Bible study ni bau Blei ongan pen pu e ga rang jong David ke mau David ndu badon rang hari abu ongan pen pu e ga rang jong David ka kran e ga jingkan tiu ga jong Blei ha ga jing im ga jong David but ngani tu ipi wan ra e ga rukom jong ga rang kran ga rukom ga jong u Kynduh kunja rhinoceros bau ong ngan kan tiu e ga rang ga jong David ga kitab sam ga nok bakandai pu ado ka pa sip u David ukuran ni la tiu ong me kan tiu e ga rang jong akum ga jong Kynduh me pen sle ngada ga umpniang ga betamai fi abu ukraine ga rang David ndebo mi rang Hei kenmau haba Blei Ukraine ke reng Ukraine siapa ke jingkan tiu ke jong Blei kapamun upenwan na gerukom jong rhinoceros bau rhinoceros umla ban kop a klawi ke wipi ke meran kat baga reng jong ukampat mi lani kadang shumi kendiat Hei yau tu rhinoceros ubala da mi shisha ke reng sham shijrong bat kabala pointed shijrong kabala long pointed ngani tu pim dan menut tur barok hi tu yu kata kata ke bu Blei kwa ingi bu Ukraine ke reng ladau Blei ula adep ladau Blei ula pen mi rang jing im jong fi but ula kan tiu ga rang jong fi wali khuslai nda dan kam e ba pin sngaw long ki brio hi ki itho e pi ba pila long kani kan pelong e fi fin job e ko wei ga jing long kata ga dei filong secure pisngan ba la ga jaka ga ba pi but kata ka dega jing ai no Blei fitip ke insecurity kata ka jing bom sngo shnganya la de kada ga bom mata me ga jing Shakri Blei filong ka jing wet iki wai but pin problem la la de and la da filong secure ba fitip ka reng kala mi ngakwa Phin shngany ba Blei namar pila along kini gide gi ba pin kendo aga jing ya lenti ku Blei shibun ba pi snap ni ga jing ikai ngada nget kan long ka jing men toy pi ga badang shi sedang but la shai ngan hikai biang fi gini gi sngi gi banwan kham jurong le sing ni gi jing ikai kan dei ga kham jurong namar ngakwa ba nganda hikai ka wei pa ka wei ga jing ya lenti ga jingi ka wei pa ka wei ga nong rim ka bangini kendo aga jing im khnang ba kan long ka jing men toy ka ba kraw ya ga jing im ka jo pitang ni let ni duai ka ni ka por ngada nget pin yo jing men toy de bi snap ya ka try ga ni ka por playing ai lo chme ga buram ngada sngongu im me penla inga bangan grand ba bangan hikai ka tien ga jame na aingu im me long Blei ba kraw palat ndan de gi wei pat kat mami ken try but me long shishau try jing ga jing im ga jingi me long shishau Blei jingi try a Blei me la lamingi me la pen imingi ngi de gi pri ga bombiang barong i wan na ga jing long ga bombiang ga try ngi de gi betlat ngi de gi bomlong ngi de gi bomla ngi de gi bakla ngi de gi be shepti ngi de gi be kirki ngi de gi try ki bedan gi jing ngau gi be per re try me la pen imingi try me pen ramingi bangi don kini baro re try me hikai ngi pan baling ba kini ngi de ban yai ba bangi na ban du ba bangi nang san ga banang mi ki por ba bangi la e ga ban rap e ki wei ru try ngi try a Blei gi ni ki por ba men pen long ngi ni baro gi be yo ngau bakin yo jingker khulu magani ke jingi kai bat bakin pentrai kame ke ketien ke jame trangi ai do chame ke buram aga kerteng ke dong chisu na nasu ngi tuai amen ko bless you bon blame ko khu ifi